Sa sin pat ni priang sobhai piki rabangai pik balok ki biasap yang channel ha kaba nia kren sipang ka sabat school hane por ko an pring tu epi ai pastor RA walang bayanga Ibor Soklet Pastor Ibor Soklet. Pastor Ibor Soklet patwa bangin sedang yang ni kajian kren ha jare bangin sabat school agar pa i pastor RA walang bin sabah banyak laming izin doai Tuan yang duai. Nyai ngo eme able keneka kelep mat ya keneka por ke bengiyo banya puli ke sabat school. Ngipan ke jingirap jong metrai kat bangi wad ya ki kentin ki bejeliu bat ki bedap pura ki jong me. Ha keneka sngi ai beki ai barok ki banginya keren. Kan long ke jingker ku yangi bat ikenong sengap rukumjo. Agar teng jisungi pan. Amen. Amen. Mentang la poi syakal nong ka ba kendai na kani ka jing puli jongi bat nginya kren syapang ka topik ka syapang ka jing penyesuk mo Jing penyesuk bat ke jing kermen. Reconciliation. ka jing penyesuk bat ka jing kermen. Baik ka rekod splendid lasiam na ka chiti ka ba yung oposopo syaki prabangat ya korent kal nong ka basan ka rekod ba apawai ka bangkum ni. Namar ya uta ubam syam latip ya kapop. Ula pelong kapop na kabentajungi kenang ba on pelong yangi ka hok ublay hau. Kata ka digat khot kan mau ka hakajing adai bat kajing wan long beri ko jong Jesus Christ. Namar ya uta ubam syam latip ya kapop. Ula pelong kapop na kabentajungi kenang ba on pelong yangi ka hok ublay hau. Pastor hang ne kan ne kakten baong bam tip. Kai ke jing mut habangi penon kami ne kakten bat ukris. Kamut ai ukris tip ya kapop nai ukris ulong klempop. Kalau imut bersisya kalau ba ukris simladon kapop watang kendiat ru hakajing im jo. Kata kajing mut bam tip ya kapop. Just tenat. Tekan ni ke subjek ke bengepek mentara sengi kumba ngilaya benrap mentan kajing penyusup pat kajing kermen. Leseng ni haban yang surto kan dia ya kini ki artli kentin ma kini ki artli ki theological concepts ki bengi shem ha Bible. Pastor pisong so kumno kini kaktin jing penyusup. Kani kaktin jing penyusuk. Kani kaseng perkhat kaba wana ublay ban penyusuk yangi kibreu batu da ka jingyap ka jong Jesus Christ namar kham ka jing kenya jong Jesus Christ omla ban penyusuk yangi baru ublay. Okay, senat kata jingong jong pi larangi pai ki synonym lana ki kentin ki biasri mbak kene ke kentin kat kum ke dictionary ni syam ba ka ketin reconciliation na jing penyusuk bangi penkela ke kasih kamut reunion ke jing ya kendopat appeasement ke jing penyusuk hakaba kadon ke jing ya klat hendra gibreu kilaya kloy ban penyusuk Da ka jing sutu jemut jing soso jemut lane kamut ru ban pediang biang ingi sesen kumangi gibreu gi bapop ilahap chaka pop da ka jing trayu Jesus Christ da ka jing le ublay na bantajongi lalaan priang biang ingi gikun gijumo ta ka dai ka bersisya ka jing kermen pat kum no biso to gane ka ketin ka jing kermen ka dai ka jing perkhat lepa ya ka jing mi ka basu tenat ka jing perkhat ba jing sutu awak ngi kmi lenti ka jing kmi lenti hoi na ya ka e ka ba ngi kwa e ka ba ban je barobor te ha don ka jing kermen ngi kmi lenti ba ya ka ba am ya ka basneo nei hoi ting teng la ngi tip ka e ban saja ngi la kmi lenti lupa ka jing sneo raya ka ne ka context ka ne ka hope la ne ka jing kermen ka de ka ta ka jing kmi lenti jo ngi la se ban long kawai baru blay kawai kesini. Bani don rengkat baru blay kawai kesini. Te ka jingnya puli jongi mentah sengi. La pensyong nong rem ha ka lenong kemeningkong nang sitiu Paul si Kolosai. Pat nginya pet kita khot arphuai hado arphu kandai. Nginya let bin pa ben
ya mentangin ya shim ke khot ba arpoi ba arpoar pastor pila penyerap play kan ni ka khot afoi ba afoi ka ongom ni ba ja phi ki ba long menuru ki khon sos im bat kinung syun hala ka jingmut hakikam bas niu jong phi hang rai menta ula penyesuk no ha kamet ka do jong u da ka jinyap ya ka ban penyeng ye phi ki ba khoi ba ki ba khlam pop ba ki ba khlam jiruna hakmat jong u kat bangi puli kini ki arli khot ka jingkeli kawan u ai uta ubala shim ning kong ni kani senjaman penyesuk ini ha kat kum ka jing sedang jong kan ni ka jing sim yak senjam jong jing penyesuk yo i dei ublai hi ubawan man tuklar ya ka jing ka ba ubri ulai kendu kata yo i nadu ke kitab Genesis hi kalau ngebalai hang tu hadin ba u Adam bar ka em ke la le pop persya ublai da ka baki tau nok kemuk saila bagi le persya kata ka adong ke ublai la khang ki banum le ba hadin kata ublai u dak jing ba khrau jung kwa bandu no ubril kumta ulapha ia usmbai ia kata pila ban syam na ka kitab Genesis kalau ngebalai nadu ka basan hang tu lai ya thu engi baik kajing syun ru ngan bu hapdeng jong me bat kata kabriu hang ne gamut kabalang pada hapdeng usumbai jong me ba usumbai jongka ba usumbai jongka un peluet ya ka klik jong me bat me men peluet ya khundong jat jong kajing peluet jong Jesus Christ ni ban peluet ya ka klik jong setan kata gamut baka bor sia jong setan kan kut aku ka por pasal tu kan siap pulih ke dekat bapa berkandai orang tu Genesis belum balai ia pet hagapor bawa ada mag em kia bore ilade meno belawan ningkong ban wan wat yaki hang ni ka ong Genesis lai pra te kili osngau ya kajing sawa utrai ubau blai ba udawan ya ha ka per ha kajing pengat kasni teu Adam bat ka tengah jung u kili bore ya dia nakmat utrai uba ublai hapdeng kiding jong kata ka per teu try uba ublai ula khot ya u Adam bat ula ong medon syai hang ni ka peni ba ublai u wan ban wat yang ni kata ka kajing temu ka bagong san jong ublai wan ban wat kibreu ke balai le persyayo hagajing long breu bon sen ngi perkhat la ngi le bakla utu babakla de wan sangi dai kata kare ngin se pet sibet spang jing mayan ke jong ublai bu ublai ushim yak senjam ke bening kong namar bu e yangi mano kita gi bedon kampat ya kene jing penyesuk atau de ublai bedon kami ne jing penyesuk ne dai mangi ki breu na bedon kam jing penyesuk ki bedon kami ke jing penyesuk dai ki breu but hajo kapol pada ki breu kimla ban penyesuk dalade sya ublai kalon kami ya ke kam jong ublai ke jing tukular jong ublai ban lai ai na benta kata jing penyesuk okey tamu kita gi breu ki bedon kam ke jing penyesuk na kimla an penyesuk hidalade te don kam hi ublai nong bo nong thau uban penyesuk ini namar ngi long gi bapop ulong bahok ula ban connect biang yangi na gijing long pop sa gijing long hok la ngi pediang yu Jesus Christ kum nong penem nong sespa jangi kamat ke besno tenat rengim don por banyak penut por palat hang ni ngini ya sesakane gawe gijing keli kan gijing penyesuk ke bangia keren hang ni atau ada gijing penyesuk ka ba jiahi ngasam kum silok si tengah na gijing penyesuk ki keme ki pau ki khon na kanu ka rukom pen ring do re kan ka jingmut gijing penyesuk kajing penyesuk kat kum ka ni ka bangia keren ha ni khlemat kam dai tang kajia dai para breu hanrai ka khamtam kajia dai ka ba kongsan tam hang ni ka dai kajing ya khlat jungi na kajia dai ba ublai ba kata kajing penyesuk ka ba ublai ul pengkre kalong pan penyesuk yang ki breu bat unong thau jungi ublong ublai okey kublai shibun kamat ke piwan rak pastor kalong kamat usotenat do kata kane kajing penyesuk kadai kata ke bu ublai hi ule bat dai tang ublai hi bala banai ini kam omang ki breu ladangi persyang ban kamai ya ka hokat bangila rungin lah nama ke bible ka ong kumno ki pop ki jongi ka penyaklat la penyaklat no yangi no ublai bat ki pop jongi ru
ki penlong ya ke jinglong ren yang jongi kum kita ki janjot akhmat jong blai Kadai. to ki kwa ang puli tu kan Isaya san po kendai Jadi pulih tu saya san Hyundai ke saya ba. lihat sebentar buat Ini pulih ni saya san Hyundai. Ke ba ong ba ki pop jong pi ke penyaklat no ep no blai. San Hyundai ke khot ba. Henry ke jing bam hok jong pi ke penyaklat no hapeng jong pi ba blai jong pi. Ba ki pop jong pi ke ka e ke khmat jong u na pi kat ba un om sngau. Henry le pi pulih ba ke khot ba hamarum ke deh. Nama dia ki jong pi la pensang mo. Dah ke senam, banyak ke jing sindak ti jong pi dah ke jing bam hok. Yo hang ni ba kadang ke jing payah khlat jongi. Hapeng jongi baru blai. Dah kita ki pop jongi ki bengi le. te kadon kam gajing penyusuk namar ka pop hi om la wan pen khoi da ka pop la wan pen khoi tang da ka hok ba kata ka hok dai ka hok jong Jesus Christ kan ne gajing le kabangi baro ngi yayat lengba gajing im Kristan ka jongi gajing penyaklat jongi lana yangi no blai kasdang na kasdang ha Kajing penyaklat kasdang syua na kajing mut insya. Kat kum Kat kum ke Kolosai, Bible. Kat kum Kolosai tu khot nya pulih mentan. Kalau saya kadang tahu ngelipet bahaya kajing ia ke basdang ke im ke perhat ba. Wat lah kada pop kadang lah ban long kumu blai. Kamu kasdang na kajing mut hi. Ki ju ong ka ai ka bangidon ha ka jingmut ka ai ka bangidon ha ka donut kata ka bami sabar. Dai. Ya ka ai ka bamdon ha ka jingmut jing berkat ba ka donut nginom la an pen mi sabar. Te takadaw ha be dai ba ka jing le ba kraw ngilai puli ni ka jing puli ka tu ni quarter mensuan ni ka jing le ba kraw. Ka jing le ba kraw ka sedang ning kong ha ka jingmut jing berkat jong breu. Ha ka jingmut jing berkat jong jing tau. But hang ning yu I ba ublay udon kamban weng no ya kata ka seng perkat lagi jeng mut jeng perkat jongi tara uturwa hangi kene jeng penyesuk te pastor kene jeng penyesuk ke ublay uturwa hangi ke proses jong kal ne ka ke kompentrai kam ke jong ublay kalong hakino ki benta tungin jopet kendiat habira kene ka pang ngin ya pai ngin syo kenriak kendiat but ngin ya let syaart li ki dekod kibam day na kanika jing puli jungi menta ngin ya let syaart petros kelenong ke lai ke dekod bakandai Utrai umla tu siapang kajing kular kumbadon ki banyau ya kajing la tu ndrai uya syak slam bat pi ubam damon ya nuru ban jot no ndrai babarok kin poi si kajing kelaka bamut. Setenak tar dekod ne ublay kwa ajing syangi bengin jot kebamut hagan ne ka jing penyesuk ke jong ublay ke proses jong ka udai ublay hajing sya ubadon yang ning jing temu banging imdai banjat udai ma u basyem yang kata senjam ke bening kong dai ublay uwan wat yang i kemenglai pet meneh Genesis to ini pulih Ezekiel ke lenong ke ba lai pulai ke dekat bekat wei ke ong kumno To ong haki kat banga im ong utrai ublay ngam don kajing subha kajing yap ubaman henrai ba uta ubaman un paino na kelti jung u bat ba un im to pai pi na kelti sniu jung pi namar ab balai ba penshu yap api kaying Israel kane gadai ka jing temu ka bokong san au blai kwa yang ingin pai shau patang ma uhi bala ban ai biang yang i kata jingim pai shanu ngim ban pai shanu shanuru henrai ban pai biang shau blai badan yang kata bor ban pen im ban pen thamai ke jing im jongi lai shuan pasai kata ka mat piwan ran Ezekiel lai kat wei hadien bu blai la dep ban wan wat yang i hadien bu blai la dep ban terwahangi gini kelak jong jing penyesuk kai pat ka kamram ke jongi na trai ka kamram ke jongi ka dai bangin priang dai bangin priang ning kau kata kelak jong jing penyesuk tang ban priang rangi don kamrupat ban im ke jing im ke bayai ne kadai steadfastness kumbaong ke Bible pareng to kan sholet syaki jing kren ke jong apostle Paul haning conquerent kat san pupra ngi pet ke jing kentu ke jong apostle Paul le se ke balak ban apply
kat bang ya pulih kene ka jing ya pulih jing mata. Na ba kumta ko para bangai ba e jonga. Tolong pi ki biai ne scam. Bar ki bam kan riano. Bar ki bam man kerhai man lagas ni ha ka kam utrai. Ba pitip scam ba kata ka jing 3 minute jong pi kam ju long ka baleno ai how try. Hang ne upol u hikai yangi u snang yangi u khat yangi u terwai yangi. Bangi de ban e yau blai ba ban yai ne ha ta jing e jong u kumo Jesus Christ la ong. Bangi de ban yai ne ha u tang la dang yai ne ha Jesus Christ ila ban long kita ki ba sai so mar ki ba san. Nastra tu tin baong tu pim dai ban pen kan ria no. Ban kan ria no. Pi pim dai ban kan ria no. Pi larangi seng ya kan nong rem jongi umau siang umjuk hi. Dai. But umau siang ha ka Bible ka thau ya Jesus Christ. Larangi seng ya kan nong rem ka jinget jongi hau Jesus Christ ngin long ke biai ne bat ngin la ban beteng ngin kan ni kan long ke continuum kan hap ban yai beteng kam dai ban dekut ru wat si kelep mat kan ni ka jing jing ade jungi baru blai te hadian bangila pediang hadian bangila persyang ban im ke jing im ke biai ne dai hang ta bangin sedang pat bansan te ublai usdang ni pediang mangi ya kalat jong ke jing penyesuk nang tapat ni im ke jing im ke biai ne nang tangis sedang bansan hu Jesus Christ ton chapai sya kalanong baar kolosai ke dekot bandrio bat nyo ini pet upol uong ayu hang tong ngin se pulis syuk ngatrai ki tayo ki bansawan rai mentangas ngi syuan banrap ya kaneka jingmut ke bangi persyang banya samang ni Hane upol uong ar kolosai nriu Anna mar kata kumba philap diang yau Christ Jesu ubotrai kumta to ya yau balapen sothet ya pi bat balaya tray ya pi hau bat balapen next cam ya pi haka jingai kumbala hikai ya pi kain pi da roy kerhai haka da ka jingai ngo taka ega bangi ihang ne ni don kam ban pen sothet yala dehu Christ Hai. Dai tang hang ta bengin san. Lar pipet ya kena ka theology jong ka sanctification kat kum gejing kai jong ka balang. Ka jing san jongi kalong incremental laning san suki. Kan sapoi ka sengi kan sapoi ka por ha ka bangin ya kendo baru Jesus Christ hakilo ki beneng. Ngin sayo ya kata ka jing ka glorification. Lane ka jing pendon buram ka jong ublay hangi hindai ka ne ka jing san ka memwait ka yai ban ka jing tho jong ka ong pa kan yai beteng namar bangin tip ya ka jing mayan ka bapura ka jong ublay lese kan shim por naki bam jukut shagi bam jukut bangin tip pura ka jing long ka jong ublay lese nginum la ru ban tip namar ublay long ublay ka jing mayan jong ka long palat ya ka ek ka ba ka jing thau ki la lese ban man so tho te Ngenya pai no sekolah sai kelenong bening kong kerkot arpulai tu nya pet ang tu upol uong yu bat ngin saya puson kendiat. Tanya pulih kendiat ini. Lara sisya pi ai sa ha ka jingai. Ya ki bala pensyong nong rem bat ki bala next scam. Bat ki bam kino na kata ka jingkermen ke gospel. Ya ka ba pi la yo sngau. Ya ka bala lap ha benriu barok ubah hapok ka beneng. Ya ka bala pelong noya lap yang upo. Jangan syukran kendiat halor kini ki kenten kata baong bam ki kamu pin batai kata pasta kejing im kristan jongi larangi dai ban long kita kristan ki bam ki agi jingai hakan or kom la se pin wantor ya kan kajing mut jangan ketin bam ki mut kajing bam artatin long ha ketin paring ong fickle minded mo kajing bam artatin lani kajing bam syania kajing bamki kemut kajing syania teli bar kajing mut ke baskem banyak ini kat kum kajing batai jong ni nong tho Dr. Christopher Wallin ong ba kane kajing bamki kadai namar ba ngi la pensuthet ngi la long grounded how Chris But kadai tang kata jing sya ka way ka
lat ka bangila ban yo kabala ban bo yang ngi hakan ne ka state ka jing bamki ka jing don ho Chris pidon e sho ban on ka to shwanya jam chakman Kajing bam khi hang ni khamtam galong kajing seu thu jongi sepang ujis Chris. Wong no pen em unong sespa jongi. Kumba ong pol ma stis Hebrew. Ulong ujo menin menta pasbam jukut. Naman ma uhi ubam juki ubam jukela. Te habangi syania bangi ngat hauta ubam jukela. Ngiru ngidon kajing scam. Dak ba tip scam bau blai si sembulo kulari kai jukela syu. hagi jing tho jong u Yohanes gi khot ki Johannine writings ne ki Johannine epistles ne kadon gane ka concept ka ki theologian gi khot ki in Christ motif kadai ha bangi don hu Chris bangingin la ban le kata ngimla ban le daladi daga bol la jong jongi ngimla ban le daga jing start la jong ngimla ban le daga jing champang la jong rengila ban le tang ladangi dan hu Chris namar de Chris uban ai boringi uban ai jing start ingi uban ai jing champang ingi to ya no sa to khot ka ba arpusau kolosai kala nong bening kong ka khot ba arpusau Menta ngak men na kajing sya jonga na kabenta jong pi. Bat nga haladehi nga pendap hagado jonga ya kita ki ai birang sa na kajing sya shitom Chris na kabenta ka met jong u kabalong kabalang. Upol habo kren yakine contain gidai ban kan mau bodon hapo kajing syasat bendi lada upol lese don kajing syasat bendi hai jing perkat breu lese kala ban long begini ki epistle gini ki shiti syaki kolosai Filipi yo kinum long naman udai breu bun kam rangi yo i ba kajing trai ki jong ublai ban penuan ni gini contain bakan long kajing kerkhui ki prabangai Filipi ba kolosai kat kum gajing shon jongi menta ka kota kalong gajing kerku yang iru dai te kane gajing sha shitom gajong upol kate gajing sha shitom yu gane hilan batai khnet pasta Kajing sya shitom jong pol kajing ada ba gospel kalong ba. Kadang buon ka kam ka basa ka jong Chris ban pendep. Bat ukhot yangi kibriu ban yasim bentalang ha kata kam. Teu pol udai uwai na kita ki balap diang sobha ban syak shitom ban trai na mentara gospel jong kajing penim. Ublai ula ayat ban le dalade ula ban phai ki angel handrai ukhot yang ki briu ban trai na mentara ki para briu ban ngi yang ni upol ulong bala kloi ban syak shitom na mentara Chris kanang man penim ya ki para briu. sakawai ke bentar ngi ibu apostle Paul kat bulet ban yalap ya gospel jong Chris uhap ban sya kijing leben kijing ban ben kijing isi but kamtam pendapat yang siti sekinong koren kitu ki jingjia ki belajar mo kijing katling kijing sya sempat entah terter Tamau kijing syak sya syok. kidai kijing sya shitam jong unamar balai bo utip bakane ka gospel kapa hakawai ka por uklam nget yakane ka gospel ulalait ban penshitam mikine Kristan rai anda ulang nget pat ulalet ban yalap ban hikai syaman lagi jaka kajing trai kajong pol kam don ka wai ka klub mat rajing syaba don kajing ile Oh yaman ka klimat dun. aman lagi klub mat ka don kajing ile andre hapdeng kini kajing ile baro o ngakmen Oh. balai pasta bu apostle Paul o ngakmen tongin siapa atli gir khot nang tale singin sekran kandiat alorgane ngini apa ni siti jong uhi lese kawai ke butho sya ki prabangai harom kalau nong ka pra ka khot bakat pra dang ta pat ngini apa sya artemati kalau nong ka an khot bakandai Wong kum ne ha rom prakat pra naman nga ken ha kita kijing syak shitom ki jong kapersai sngi kabamenta kim long ai ru em ban yanu jor berkata keburom kaban sapau hangi. Tebalai bu kemen ngar utip kene kijing sya shitom kene pertai kal ilong tang sidana akmat kata ke ke bangin saya prabangai yo mapi manga ru ni sngo kata ke juk gerukam balai bengi hap ban sya shitom kum di 7 Adventist teng la da one long 7 Adventist marway na kayeng kikme kikpa kimen kipara ki isi yangi
Teng-teng nakasnong, ngisyabe snong. Henry Apostle Paul hane kini ki barok ki bangiyat lang ba kane ka jingem kilong ibakandiat habang inujor bagta ka buram ka bublayin sa pagkop purong sa ayengi. Tanya pet sa katog at mati kalanong ba ad kot kanday. Hang ni wong ne. Ha ka banga sya sitom hadu ki jingkum kumunung le baman. Henry ka tin ka jong ublay syam la khum keng. Wat lang sya sitom nong le baman. Penban ngayo alat ban penroy ka tin jong ublay. Kuman siong no kibreu ki persyang ban khom ya Apostle Paul. Rai kim tip baka ke Apostle Paul perkhat ak jimut jeng perkhat jeng umlak ban kho kimlak ban khom ya kata. Kemudian mano ubaong. You can put me in chains but you cannot change my mind. Change my mind. Kapamot ba kibreu kila ban te ban khom ni kila ban shitomi kila ban be na gisnong gitaw jong kila ban le se ban penduk jeng kermen ni. Hanya kimla apat bantek ban khom ya kita gi sembok berkat ki ba ke Bible ka bo ha donot ha jingmut jing berkat berkaman sem ke jong Kimla bantek ban khum ya jing ya jing kerman ba jing syania jongi ya Jesus Christ. Ba jing penem ka bu Jesu terwa. To ngini ya no sya kitu benta Kolosai kelanong meningkong ke dekat ke ba arpau san hado arpau nyau. Ya kata kajing mayan ken ya kabla buri na kita ki ayom. Bana ki pateng menriu barok rei mental penpau ya ka hakiri ku jeng Ha ki ba ublai uli iman man pentip. Kanu kalong kata kajing ken respa kaburom kane kajing mayan ha paling gentle. Kabalong ken ukres sapi kajing kerman kaburom. Kajing mayan ayu Apostle Paul kranang. Pila ban pensyai kendiat. Kajing mayan kabala buri na kibriu baro kalong kajing mayan jong kajing penim ka jong Jesus Christ. Ha ka ba ubriu la kalalong bopop penbanda ka bor kajing trei bapla kajing penim ka jong Jesus Christ. La penpau ya kata hangi bangiru ngila ban empat kibri kibahot kibahok. Walang ngihap banyap penban kajing mayan jong kajing trei jong kata ka bo jong Jesus Christ. Keraban pen yang isi gibam jukut. Kata kari kiting mayan ba kaba melasyul batai daki kentin beriu. Pas akawai ka rukam ngila le se ban bagan ne jing mayan jong jing pen kumno ublay unong penlong. Ublay ulat hawengi. Ujat ben reu ulahap sa kapop. Nay day maupat ba siya may kata senjaman penbet ikan jing kabangidan. Jing salar pi perkat ak jing perkat breu dei mangila se badai ban let chublai ban dei manga mapi tengin let inong subhama ngi dei ngi ki breu ngi long ki bas ne ro ta badon kam you blai man pen kendit yang ngi nak ni ke jing yot thia ke jing pastor ngin sia puli arli ki khot abedai ban ni ka benta tang nya let chning kong Petros kelenong bening kong let sing ni puli ki khot bakhat wei haduk khat lai Lang tapat ngin say let Kolosai kelanong baat kerkot bekandai. Iwe Petros katway. Katway handuk katlai. Kidayit bahaya ya kanu lani ya kabakumno kapor umursim Chris. Bahaki ulapan haba uyatul pa ya kita kijing sya Chris. Baya kita ki buram ki babut yaki. Ha ki balapan pau ba hakihi henry hapi. Ba kila pentrai ya kita ki ya ki balaya lap mentapi da kita ki balaya tok khana babha hapi da umur sim khot ya ubala pha na beneng ha kita ki ki angel ki kwa bandem jingo khot bakhalai na bakum ta ha ba la panpo no ya ke singkai ke jingmut jongpi tolong ki bakhana dekar batu penyai kermen janai ia kata kajing ia kebalawan lama pi ha kajing penpau Jesus Christ. Tu Jesu lapan pau ya kene kajing mayan jong kajing penem lembaga kajing jong Nasanat kata bentah dekat bakat ane pastor bang wat ki angel rugi kuat ban ki kuat ban jengok ke baja kene ke pertai. Namtip larangi ngidon se haki kejat lane haki juti jong ki angel nginjen la keli
ia ke jengkeli balai bo balai uhaban aduk katai kan ne kejat benreu ko belayat palat ne kendon ke jong kejat benreu ko balai le persyak bat kejat benreu ko belalong nong shun jong balai une nong tho ang ne ong bahkan ne ke jing mayan kadai ke jing mayan ke bedon jingmut aduk kata bawat ki angel ru ki don interest bantep ublai unle ayu pan penlait im yujat benreu pasang ini apa ketuka dekat nak kolosai ar kendai ke ong kum nong to Nya pulih sekali kawai arkandai ko sai arkandai hane sutuna I pastor bi persyangban pensung tu yang bangi pulih se ini wi nabaha u kata kajing dap baro jong jing long blai ka syong teli kata kadai kajing mayan ka bokrau ini keren kendet halo kan ke benta ba u Jesus Christ da kajing long blai ula ban kot syau blai ba da kajing long briu u kot sikibriu ulong kum ke jingking ban connect yangi syau blai lemda u Jesus Christ wan long briu ngimla akum kibriu ban penyadai dari bar ublai dalai le ruem rai da ka bo jung Jesus Christ da jing long briu jong u connect yangi syau blai ka bapi batai kalong besotanat lapas tangam tip kinong puli jongi pilaju pet benia bahan kene kedur ke bedon ha ka kot lenong kane kedai ke jing ring dur ya kata ka bu jisu lale nai u jisu u connect shoblai baru connect si para breu kumjo dai tang mu balong ke jingke mdon syuk mano balak balai ini ke kam hendrai wat u blai ru la bencet hu jisu Christ balai ini ke kam pastor ngin ya no syakmat nasrai kapor kalayat stat ngin pet ke kata ke jing ke kata ke secret ke kata ke bor ke kata ke but ke pengila banyo habi dai ukan ne ke jing mayan to ina pai sha you honest kalau nom hat san ke khot basan na ka jing kren hi jong Jesus Christ pastor wong kum ne hakal nong bakat san ke khot basan jong Yohanes manga long uding sawan mapi kitnat utau biai ne hanga ban manga hau uta usai so sibun na ba klem manga pimla le ru em ladangi don hau Chris ubakot show blay ngiru ngidon gejere ba blay baladangim don hau Chris kata kamot ngi la penyaklat jadi no blay andai te kum tau Jesu wong ngihap banyai ne hau ngihap ban don hau kenang mila ban kot harnya de jungi baru blay setelah kena kerukom perkat Chris long ke jingking pimla banyak kot baru belai la tapi don sabar ke jingking ha kedai mereka jingking kedai ke jaka ke mangi wei pi wei ngila ban keu kena menginya kot sublai kata kedai ke jing mayan ba kaba ublai lo pen pau leng bau apostle Paul ubla treshitom naga bentah ke gospel ini ya syaka bakut jong kane ke jing pule jongi ni don stang kawailan atli kamat pastor ini ya pai no syaka dekat ke ba arpo pra bar arpo kandai kolosai lenong beningkong ya ubangi ya lap dak bersneng ya ubriu baro bat dak kebahikai ya ubriu baro hajing start baro bangin yok penyang ya ubriu baro ubujana Chris Jisu syaka banga 3 minit ru dak bapen kat bakum kata kajing tre jong u kaba tre bor ba hanga pastor kajing kli ke mi hang ne galong ba ublai ulo wan wat yang i ula terwa ya galat jong jing penyusuk ngila pediangnya ka ngila imhu Chris ngila stang bansan hato kata ka syune tambat ngi bakayeng kesem jongi ne ublai ukmi lenti pamangiru kum apostle Paul ngi dai ban lek ban ra kene ka khubor shabar ki long long sem jongi kat kum kane kajing puli jongi na kane kat khot kapan i ba ngiru ngi ban 3 minit kumupol da ka bapen mat da ka ba 3 shitom da ka 3 minit bain krengi ki wairu syau Jesus Christ amen walang ilong kinong kendong nang kinong sorru baro hang ni kemut baro ngide min simenta haga kam jong ga gospel ngastunat kata kamat prap nge yo pitarai pidon tang marway haga way ke snong ne yo pijngai ha bagi pastor kim yo le se banwan ban jingo ya pi na ka por sha ka por
Handai ka Bible kalong ka atir jongi. Kisenran ki jong Jesus Christ kidai ki bamnang bamstan. Kidai tang kinong tong dok ha. Kibreu ki batray bela ko mensyong no. Henry haba kila don ka jing edai ka bajan badu Christ kila long kita kinong yalam ki barata. Nila bandan marway arngot. Kakamram jongi kadai bengin let ban penbena ya kene ka kubo jong ka jing penyesuk jong Jesus Christ na kabenta jongi ki pre papap. Kumno kene ka kam jong ka jing penyesuk kan kot pasta. Hoi hakane ka lenong mentas ngi ngim don ya ka jing kadau syata Andre ngatrai habangi puli ka Bible ngitip kumno kane kan kot. Kajing penyesuk ka jong Jesus Christ sang sya ko makapahang ni kai kum makam kut hiru. Urang try ba yai try na kabanta jing pan im jong wei pu wei breu. Handai kajing kut jong ka ngila ban ong bah hadu kajing wan arsin jong Jesus Christ. Lana kajing pendep. Kajing pendep ya kata kajing trekam. Kajing pendep jong kajing trekam jong Jesus Christ. Ngamla ban perkhan. Bondo Jesus nuan. Mapi mga ladangi don nakata ka kanhon. La se kata kan long kasngi ka bakmen. Yang ibangin don rungkat bagi pramnget bat kiwai ki runget. Ya ka bau Jesus la dep pan sius pa. Pastor ya don mano la se kan kasngi ka basngap yang i. Syuang ini duai. Yo kis ngau ba kilale pop syabok palat bat ki perkhat bo blai la se umla ban map syu yaki. Ya kom kita ki brio ka kubor yu pidan. Komunikasi mana nak kitab Ezekiel Life Way. Hang tu ke tu yang ba ublai ukhat, uyai khat, ya wei pu ubreu. Pun ino e ka pop akan pai syu ublai. Kata kamu kamdan ka ai ka ba ublai umla banle, bar ublai ka bala sudah barakhoi. Kamdan ka ai ka ba ublai umla. Hoi ladangi IT syau Jesus Christ ban pendep ya kata kam. Ngatarang ini pulai ka tu khat. Ta? Na ka no Lukas ka pra punyau. Katu ka don kijing thok ka ba ongum ni ba apunyau gong. Te ule tu ki ai ru ki bamla bat kibreu kilong ki bala ba ublai. Ban ngi kibreu tingimla sisya kan. Namang ngila pop ngimla anre ublai ula ban penbahapat yau nu breu lada uman baya u on penba ba baya un penim. Amen. Pramnget ai bakane kajing puli jongi kane kasngi kan long kajing kerku. Ya barok kinong sengap. Lada don ki parlok ru kan long kajing kerku ya pi. Panganget scam. Da kabor ke jong ublai. Ngin yo ya kata kebainong kebangi barok ni ap. Lada pempat pediang. Ya kajing penyesuk ke jong Jesus Christ. Tongin pediang. Akan igasngi. Pastor pidan ai Pastor walang ko aban kren kendiat sipang ini gentin barok iba pol uban laisin. Mari uban jin laisin ni gentin barok. Kamut kani kolosai iwai apa praba apa kundai katu ko barok laisin kren ni katu. Kapan iba kani ka kubo jong ji punim kalau inclusive. Ka gentop ya kibreu barok. Jong ka persai. Barok ki bakwa wan peniang. Barok kiba kuat an pediang. Barok kiba kuat banya trelang baru Chris. Kani ketin barok laisin kaban kamut ia kata kajing temu ke jong blai. Ba barok ki beriun pois kajing kela kabamut. Barbarun pen em ki barok. Sia kata hima babam jukur ke jong. Kamat ka basol tenat nei. Hakajing perkat jong iba bon. Lad lakren laisin laiwat. Tamuk kadon kajing mut ke bejeliu bah. Oh kada. But hang ne wapos pol uban. Namar bu utrai hapdeng kijiu. Hapdeng kijiu ki bal kelalong Kristan. Pat hakawai ka por kijiu ki long exclusive. Andai benta pat hadien bolas ngotho la de pipuli la se ar korin ka khot lenong khat san khot khat khandai. Apostle Paul ui kan ne kijing mayan. Ba kan ne ka kubo jong jing penyesuk ka deiru ban let sha kiwe ki jat penriu. Ase ngini penkut nang ni pastor kapor kelabian kan kerpat ip ase penduai kat bangi penkut kan program. Tanya duai. Nyawana khamat jome trial blai dak basong ia ka chi kai ka malai hangi ling bau Jesus Christ bo try jongi.
Baik jing tray jing Apostle Paul kamu tahu nong yalap gospel. Bang sungu ru. Ba me khot yang iwai pi wai bini tray lang ban me. Ban pen em ki breu baro ha ka prosai. Krang ba kiru kinyo jing pen em lang. Kiru kinyo bentalang ha ta jing pen em go jong me. Kerku yang ni ka bini tray kam go jong me na go ka pos ko pat. Ba dia kita ki khon jong me ki badon ha ka leng ka prosai. Ki ba khmil ti jing arsin jong me ki ba kwa ban dorang ka ban me. Kerku ya kiru kum jo. Yang ni barong ibu tipi panak teng Yesus. Amen. Amen.